ka district council kut ba association keramaham yaki paj ba bakin husir ban syupha le lem yaki affidavit hak agent niki kesiang nama kan long ka ba mensa kani kalong hadin bla don kajing persiang ban pendon kam bakla ya kajing soy magister ka district council kut habakran siklat patai ko bor mata kesngi ka pratarik no pra ajausan ka kong sapira mar banyang bude ka general secretary ka district council kut bar association kelakam balap yo baso itu yang jing soy magister ka district council kut hadin bra ujo dak ijahar haki polit bat ki badang putukit ro ikan ni kam ka kong sapira ka ong ba kitu gibre gudon kam banle igi kam haka an kidai ban lek bai syaki no ya side an om ban supha pateng haki keseng ni ki agent ki bala ban sim kabo ban ban poi syaka jing mansau ka ong babun ki common services center bat ki cyber cafe kim dai ban le affidavit nama ba kim don ba ban le kumta keramaham bat kentu ki paj ba bagi kim dai ban le kurma nama ba hayu dai bel kam an kan long ka ba ma bat ka ba mansau Naga District Council Court Bar Association, the President, Vice President, but the Assistant Secretary, lambat na bade Secretary Jongga District Council Court Bar Association. Kaya kabalaja kalong ba hakini kikin diat sila don lalap ba dapat court Jongga District Council Court lalap aku jadi judge kalalap ba don ubrio balak persyang don kibrio balak persyang ban forge ke signature Jong magistrate hadian bagi alap dia kata te kilale ke badan kam kila file ki member jong executive committee jong ka KGDC kila file ya ka ijahar FIR ya kita diberiu pada hadian bela tokit hendak kesat lalap bagi kita diberiu ki ong ba kadon ka link bat ki cyber ru bagi dik print ni ki kot na ka cyber we don't want to impa ban shim penting jong kita like ika anya kan le kita kepada kamaro ti hendre ka bang iwan hangni ban ong kalong ba ni won ni kibriu ni ai ka warning ni kibriu ba la dah kidan ka dulu ka jinja ka bakidan company consult baki lawyer kidi ban one ki lawyer kidi ban ki second party ni third party ki badai ki agent kumni kum tai namar bun bha namar ni alap keng ba kitu ki one sheni da ka bagi ong ba kitu kibriu ki beduk kumni kum tai rap lem ni la yarap ya ki bat hadian nang ta bare maki kala gitu ki buan kum ki agent ki charge kala na kibriu ka bisa ka khambon banya ka bangi yo mangi ki badai ki advocate kan tenata kata ka di ko we bangi bun banwan ni biu nang ta sa we bade ya ki cyber rumo bangi pa banong kita ki common stop center kita ki cyber bagi check bu ya ki advertisement hang tu banong affidavit done here nang ta kidon screen ki advertising ki baong ba ki baya hak ke legal profession jongi ti legal profession jongi kam allow ni kam sha ini bangin advertise le dia bangin project ni dia kal nang kata kata kolong illegal bangin le kom ta la ki le kom ta kamot ki shim ka kam kum ki advocate ka bomot ba kim dan license so ka balong illegal banlong ki lawyer ki pleader ki babiang ni hak pandai kuliah ni haban yo ek license te kani kamot pa ka warning na kapita ki priu pala na ki don kam kin wan shakmat bani kendu pe ki lawyer na mala daga jaga ik nang ni hadin habot pede le nginum la ban yarap ko mi kita ni haban tik legal action back na ngi lap ko mi kita ki ban jaha hadin habot dan kuwi competition mo ka wan shakmat lang ba itai kong ni ban correct ya ka birth certificate ka bala bakla wan shakmat da ka ba file ko we ka misapplication hapon sa council court ti hadian may la file ka misapplication hada sa council court onda ka bala pe ka ti ki i judge dong ba ngidan kam ya ka order ka bala pass men shwa tin da la pe ka order ka bala pass men shwa kan sanap hang ta ba ka signature kam dai ka jong kinuk ni magistrate ka badan ka court kamon ala pa kila shoe forge ka signature onda ka kila la bala forge ka signature ki khot iti kong ibade petitioner ibo wan shakmat ban file ka application ki khot itai kong ba ki kali ya tho ba i ken yong ba ile how tau brio ubaju penle ya ki BDs ki births application ba ki deaths application kan ti dalal khot tau brio pada ude hiru advocate ude uli person bom dan license bom dan ni hadin nang ta kisah shakmat kisah file ka FIR kan nyimdan mangi bangin le ya halor ki ST ma kata kata kam jungki bala ay ki bale ndai ki bangi problem mangi kalau baki le ki kam jungki ki lawyer kan kata ko kum ki affidavit allow te ki le person ban le nani ki nugli cyber kim dan hom le ki affidavit ne ki seal ni ki deed of declaration kita baru ki de ki kam jungki lawyer pat dan kam wat ndai ban ong tang lawyer ndai dan kam dan license halor kata ti lada kile kata kalau illegal kan ni buat ban shuo ni ki cyber rupa kim de kin ban le tu ni la ada pihak keren rui kani bat DC and DC ru la
iong ila take action halor kani ban ila tho sya kitu ki common stop center bagi di ban stop no bagi ki di ban bagi num dai shu ban le kumta tang bangai badang don hadu mentar ban advertise kan ni witness dala dia ni ya shum sheneng ni mulai shalaban shalashu mea kidon ki dukan ki batho untuk affidavit dan here ka pam long kan ki badai namarang ni ka profession ni kam sha ti ban advertise dia katai dor baru kadon baik ka jinya keren ada finang ban bu Ahmad Jongi ba finong ni dei ka ban ini bun pak ki bangi rap ki bangi tip ki don pisang syirap ru nama ki lawan ut ni kong so hale sim don pisang ni tai ting nang don napla na jong ru ti hendre nga syam ba bun sin hi ki dei ki tu ki brio ki ba syuk ak ki lali ko bagi dei ki prida ki dei ki agent ki ya ki brio satu ki ombe tengde ka bangi ki kami dak san spa ki chate ki charge san hajar kata kadai ka kila khen ka bai let ka bai wan ka jongki kumni kum tai ten re ka balang ting kalau long palat pada ke ka bang kalau ki ai bat ni ki ai no ka karteng ka basni yang ni ki advocate kan khamat jongki ki brio ting la pa bangi dei bangi membership san hajar kan dei bangi dei kitu pada ki bawan leng ba jong kitu ki brio syari ki bagi dei ki ben le bangi ki lawyer ki dei kitu ki kam jong ki lawyer kum ki affidavit ki case ki miss case ki ki kam jong ki lawyer dan bala do way pat ben le namar widan kam ya ka license hanon ta ai kani kam dei shuk tang ka first time ni kam pat take action ni la su solve no kum tu tang ka pokot kala kut no ni la shot ni la shu kren la file FIR kum ta kala ya kan kes ban la shukut no ten reng o ni so bangi di ban wan shuk mati ban pen snow wi ki pai ba ki jong ru ba ki num le kan kum ta namar ba da ki le kum ta ka penja burom ken ya ka fraternity jong ni ki advocate barok kai bat maki ki du nong nama ha ka ba ki yo charge tang kan dia a shibun mo ki kan ta okay kita identify kita itu mod identification kita tu ni antara mod ban itu kajing itu kadang kam naki start ini apa di laban so na side ne na side nom kena directly side buat dengan i bagi la talk witness kata bangi witness lagi kelam jong bangi i bagi talk affidavit dan here tingim tip kidan link ayu hang tu tiki late hang tu ki phale te kum ta ter ngap tip kerja ayu nang ta bade ti ndai kata ka bakangi sha force ni kran hang ni ka klam dai ka affidavit ka dai ka court order mereka court order jongka birth and death application ke bagi forge